bad ubala kerku ling bagi kam bad kijing trei ki jonga bagi jongpi ho ngai ru kijing blei ei rangba snong jongre snong ba i ki jongpi ibelong ru sokonor hagre ke jingelang hagre ka miet ka pamenta ngai ru kijing blei nakam ta ka executive committee jong dorbar snong hi baro goi kabla ai jingbet yang ikum ke parti banwan hapreng jongpi upai ba ban pensyai ya kan nongrim bad ya kimat ki jura ringkat lembat ke konsensi ke jongpi ngenya trailang ngenya trai sitom namar ka thong ka jungi kam dei e tang ya ka menta ka thong jo ka voice of the people party ban ngai scam ru ka thong ka jonga ba ka jong pi we ki bela he ki bela san ki rangba ki bela don ya la ki khon ki kti kam dei e ya ka menta henry ngi wan handi ban ya sandor pat ya ka lawai jo ki khon ki kti ki jonga pat ki jong pi voice of the people party pat ba habagawan syapi ki pat ba nang song snong habangilet nakawai ka snong sakawai pat ni wan bat pit ko bor pi ban pin kan mau biang ya pi sai sien pat bah ka sin syar pat ba ken mau dei mapi upat ba ubolong ukenran dei mapi upat ba ubolong ukenran namar hakikti ki jonga ba ki jongpi ngidonnya ke bor bantung yau MDC ngidonnya ke bor bantung yau MLA ngidonnya ke bor rupat bantung yau MP komba kadi ke bor ke pamenta kadon bakadaw ba kalong ngintung yau MP ubat thamai enrai balai ngi persya yau lat abu kren hindi hapo ke darbar thawan hapo ka jela ka jungi namar patba ngim persya khlam nongrim ngani thu yapi as per the rules and procedures of the house katkum ki kendon man penyaj ya kadieng darbar thawan jong ka jela ka jungi ndai ke yang darbar ka penyaj ka pamon kita don ki kendon kumno ban penyaj barkat kum ki kendon ban penyaj ya ke yang darbar thawan jong ka jela ka jungi lai thu tang lai tli ki ktien kata kalong ka ktien pareng dan ka ktien english ka ktien khasi bar ka ktien garo kabangila ban keren hapo yang darbar thawan jungi uni pat wan keren da ktien hindi udai we ni mo de namak tadao nagaliang jungi nagaliang jong voice of the people party yang persya balai video rot ya ka hok ka jungi kene ka jela ka jungi kene ka jela ka keren hindi kene ka jela ka bagi keren da ktien lajong kene ka jela ka bagi perok garo ki jungi keren da ktien garo ban hateng bagi kedo bagi we bagi jan bagi keren da ktien pareng kata kene ka jela ka jonga ka jongpi dan you ne ka kti ka jongi upukir kum tai lo jupa ruang haki kti ki jongpi idani thap bali kila lingo mau kila puri ba ki bukti sedia di dong tip re wala kata ri bang nile nama ngila penkle ya ka jikli ka baar mau ka jikli ka baar te unnum la penjupa bar ka jikli ka baar ka ba kila kli upukir ki om toy thu pat ingi bai tai thap bali ibran kti ki jongi ini thap bali iba imna ibayau namar balik lapan kre namar la tau pukir ruang bai tai thapali idai iba dangim kin khnyot tak sempreakti kin penia bakin seong me bakla ini thapali idai ibaya baladak utau pukir ruang bai idai ibalaya kinam le ye mo bakin sei tai thapali kumbai lom nong me bakla bai ini thapali idai badangim nasngap upukir rum jubab su dai nam dai pai ba ndam jubab su Henry hadin katung ni por upukir lo jubab beruang humni uang ka jingim ka jong itai thapli ka song haki simpriakti ki jong pi la pin penim la ni pin penyap ha ka ju por pai ba ha ka ju por ka jingi kai ka bangio nai tai khana lingkot kalong ba ken ma pai ba hai ni simpriakti jong a jong pi ha ka ju ka rukom hai ni simpriakti jong a kham tam ni tido iktido jong a ba jong pi hai ni tido jonga ba jong pi ka song kalau we jong ki khun ki kti ki jonga ki jong pi langin penem laningin penyap ya kalau we jong ki khun ki jonga ba ki jong pi bahaka khat kendai tarik instan one collection MP ke pamenta one collection MDC one collection MLA nang dia sakman ngau khat jong pi pat ba mau le ikadia khat pratrik haka simit shwa collection khat pratrik hadirin bagi khun ki badang rit ki jompi ki khun ki ba it ki jompi kila thia ki khun ki badang rit ki jompi kila thia hadirin bagi persa ki jompi ki badang rit kila thia hadirin bagi para ki jompi ki badang rit kila thia le bet ya kadur khamat ki jompi kadur khamat ka ba i melum kadur khamat
ka bai i wadum klep ya gadur ke jongki hadu ka khat khandai tarik balana pile unta pai ba ngatit skam kane ka kti dau ke jongpi kan pendep hok ya ka kamram ke jongka kublai sibon kublai siajar go ublai un kerku langengi